Hello viewers, mentang aku aban kurangnya fi syapang ka jing em ka ba sei so ka ba dap kerhai ka ba dan jing kerman ka ba keman baleng aku aban kurangnya ni namar bun ba kibri ba kani ka perthai tang kani ka jella meghalaya chungi let's see fi pet ya kani video pide way na preng jong fi let's see ubanang basta let's see fi dan ka kerdan let's see fi dan ka spa ka phau let's see fi dan ki ai ke ba fila yo lo dah ka jing em nrai kani ka dok not jong fi ka thli balai pim dan ka purpose dan ki brio nong fi kidap iki kerdan ki ba he ki ba krau nong ki dan sisa ka ka jabing ka ba ki khat mo kalong ka ba sharp na ka ba start ba ki le bha na man ta ki brio mong ba phim le bha let's see pi kham da em than hakata ka pop ka bajersi na nrai pi em bha pi em miat ho pi le chi jing sang pi le bha ki brio nrai ka dan ka ai te ka ba thli pi phim sngo hon ngang pi phim dan kata ka purpose in life na kata ka jing thmu ka jing em no pi bat anda fila kham he karta fi sngo thu kini ki ai kim ai jing men to kim ai kata ka jing ka man ka badap kar hai le si dan apa dan jong fi pat ki badan ka jing du jing kerman pi namar bun jat ki bri ka pertengah ko ni kan video kan long salan sar kidan hala ki jing kendu kidan pat na pedang jong fi ki ba jenjar tra mata ki ba ban ka dok ki ban ka jingpang ki ban ka jing khuslai bat kim sngo la shu ban im poi ka put ba film sngo la shu ban im pi poi ka put ka balong fi kwa ban pentukut no ka jing im kidan ngum kita dan pat ki bri ki ba hakani ka por ki bet ki biang rei kidan ha ka family problem kidan le si dan ki barang kham samla le si samla la shet fi nani ka samla ka ino pi sngo kum ban tukut no ta ka jing im pim sngo man toy shu dan apa dang fi ba syai no ka tengah ani pi syai no hau tengah le si ne pi syak kan tat ni khun but let's see dan pat na pedang jong fi ki badan ki khun pi biang ki khun ki ti kalok ke tengah jong fi ki biang rei pi la biang lut ki ai baro ki jing dan jing em ki ai ba fi kwa fi yo lut rei kim dan de kata ka purpose kim dan ka jing kemen apa komen si pi mi ki ai ngano fi para banget ani viewers nang ni lene let's see dan ki para banget pat ibala mat yo blai rei kidang sngo thli fi kim tip shanu kin la ngan le ayu try kadang ngan thu fi para banget palai kalong humni fi haba ublai jong habang akran yo ublai jong kan bible haba ublai uthau yo brio uthau bat ka purpose lani bat kata ka jing thmu bangin sei so mshim la thau yangi bangin shuan sang ni ka perthai in sia mo le sipi dan ki kam ki jam ki business fisuya telun nang tabat bat por yang pikala nang telun bat pila senang ban no kamet pila senang ban temen dan ki pim dan por shu ano fi bat ka sulong monotonous haktin parang ani ka ba sulong bat na jing na yeng sya jing tray sya yeng lani na yeng sya kelas sya college kum ta kalang kamdan yeng ano fi let's see pi pen so ba da ka balet kai fi let ki foreign countries fi let ki handrai phimyo kan ka thali be han ka do ngar ngala julong kum tam chan ong ngala julong hadin ka bang ngadap ka jing puli ngayo ka kam ngalet tray ngalet biang ski jing puli yang pendap biang handrai ka ga jing thali kan ong pa do no kamla ban pendap namar boy ngam dan ka jing thmu ngam dan ka purpose ubriu bam dan ka purpose man im kalong thli kalong empty phim tip lanu ngandalet chani ka ngala shulet ben tu dan kibri dang ngala yap ngala shuyap tu
Ublay ya pi wei bapet yang ni video utau bat fi kata ka purpose ini ka jing temu ka plan jeng ublay kalau bafin im kerhai hangani ka perthai bat kata ka bansawan ngono pi ada pim experience yang ka jing im ka badap kerhai pe habang akran yang ka jing im ka badap kerhai ngam kran yang ka to tang ka jing im ka bapi dap spa dap pho pi enjoy pi party am ngakran sapang ka jing dap kabadan hakani ka donut kajing kemen kajing dap kerhai kabadan hakani ka donut kadi ban sedang from inside ke aktin parang ki living the inside to the outside bun ki briu ki le ban pendap ya kani ka donut daki ai basabar habakadang thali pitip lai kani ka donut jong pila da pendap da thelut da ka ai jong ka perthai barok kan thali ban namar ba blai ula thaw kani ka donut bapin say so kajayu habu adam ubleu thayu adam ubu akper eden uang pilaban bam nau tu ding jong kitu ki so freely hakti parang ki oflir ne da ka bafi bam kat bafi man ndre hadin para manget le viewers hadin baka pop karung hau briu leng baka jingbam ko ngo jong ka im bak adam apakah rung tu ka pop urung lang tu sentiment ngono fi udui tu sentiment o penlong fi wo pen shoy lai projat ngono fi ba pinum sngau hun pidan gaspa ka pau pile yat aurea pi pen hun yel di da ka kam aurea pi kan tain rei pilong thali ka ba khadu pi sngau thali ngono fi pimdan ka purpose ngono fi pidan ka talent ge ge rei pimdan ka purpose balai ngono fi parangai kadai ka ba ka pop ngono fi kala ya penjengai no nang ibu blai ka penduk no fi ngimi isu ke ai bangin im ngim sai su kan ka pop am ka pen kelumar kan ka jabir ya ka ai ka ban im kat kum kan kum ko utang manufacturer jengi ngim sabar fi la ai kan ka tin jong blai bangin im kat kum kan ni rengi im sabar jong kan nuksan kan ai fi la da manufacturer ubashna ya mobile phone lani kini equipment semua ibadan hakinu gila banlong kinu hak hospital lani gila banlong hakinu ki company labu lasna take to manufacturer bahkan function kan function kat kum kitu ki loss kat kum kitu ki manual no ada ki function kat kum manual nganong pi gila banlong productive gila banlong pi ngingi dan ya kan mobile kat nu nangi ki balak ban pendan kam 100% ya kan ringim la namar ngim follow exactly yang manual ni penan kami tang kendit roi ladangi follow ya ka instruction jong u tu manufacturer on fi ni tu nong thau ni u ban la ban penan kam sibun ki ai roi ladangi penan kam bakla lani ni abuse ya ni mo abuse mut abnormal use ladangi penan kam kat kum bakadai on fi ka feel ya ka papas ka feel on fi ladapi ladang penan kam ya ni ka mobile kaninga mobile abu ban le yu ban ring video ban phone ban ai ma ban penan kam na ban tahu ban re ladangi penan kam ya kani ban chat bat kibriu ban supendet por to ka purpose yang ka kala du kam long produktif kawan rak man gejik sni kawan rak iki pen prayen prasam penlet ha gitu ki PUBG ai katakan mut kam penam kam tek ya ka ai na ka banta ka jingba kum ju ra ka jing em jong ni ubleu la bu tek yang i bengin lap kat kum kani ka manual ka purpose ti bapin lap ya ka purpose akran ni itu gi bampat pediang ni ubleu ban lap ya ka purpose ni dei ban ya syam bat uni ubleu bala thang ni di ban one pai pat chon manufacturer jeng uni bu tau nong thau jo ba ha bangi syam ni nong thau jeng min sa syam bau bu yang i iwei pewei amlay tang ngau bakran yang tin jong blay na YouTube iway na penang jong fi ula bu ya jing temu handroi haba pimwan siang nong tapia la ka jong fi rebel pia la ka jong kamon fi ko ban penhun yel di daki ai ka ba pia lat daki ai ka ni ka manual ka bala bu dak tin jong blay nong fin bakalal ti nakatakadaw pim sngo hun mentar pi sngo leng a pi sngo pisa pile ki ai pim sngo te para banget ne dear viewers one pai pat akuran ya fi na kan practical man syang along kum tak mentang adap da jing teman adap da purpose in life ngam dai ubri uba reu spa yo fi
Hanrei hapo do nungut ka kaman kadap kerhai namar belai ubelai ulak penpau ya na ngadan kapar pas bat ngaju ong ya kani mo ngaju duai hu belai baka jing em jonga hang ni ka percaya kan umleng le na isu namar belai pi kini ki YouTube sebagai penmi ndai tang kini ki YouTube sabar jang ni ka YouTube bro ngalet ban council ki beri ngalet ban pentingan ngalet ban IMC ngalet ban yalap iki ngalet ban duai ki bapang ban be iksud ting hang ni ka YouTube bro penmi mata ban hikai fi ba fi sngap fi kala dan ka purpose bangala ngadang kani ka jingkermen ba hang ni khandau ru ladang ala dai ka por ban yap oh ngadang benut syu nang try jisu bi kublai shibun mal ai ka jing em ka badap kerhai namar belai ngandayap nang niru la tap yang haru kani ka video te kadang im ngarang bu ami ki patang benri wan sawan ngam tip si pau at pau lai pau senam kat maka jingwan jong try kam wan pingan ai nu sa na way ubriu jong ublai u Derek Prince ulayap na do arhajar lai handrai mentang anong ipi arhajar lai to por nampak song thu pa ka jing kelak mun ndring apet biang ka video jong ukat oh ka ai men sim yang akan no ki ai ki jing hikai ulah dap yap te bang apet ya ka video ngung kapoi daki lakmot ki beriu daki pau lakmot ki beriu gi bapet pat ki layo jing mentoi pi ulah yap dan shu handrai gi om im ka kerteng sa kanam de katakan namar balai namar ba ublai ulah ya syam bat ublai ulah ya syam bat ublai ti ka papas kalong ba pin ningkong do ba pin yet yo ne ublai yet na do ka do not compare la fidan hanu kono ka jaka sedang ban yet ya ublai keren si ublai terus ngakwa la de ma de ublai ba shisha ngakwa ban kenduk ngakwa ban syam ban pitip apa pilet chu ublai pihak plek tang da kawai kelenti kata tang dau Yesus Kristus nang fi tang dau Yesus Kristus pila ban let chu ublai pinumla ban let chu ublai ku pa di kinu ki kam jong fi ki kam ba jong fi kinu finum hun shisha pila ban let nau new Jesus Kristus mar Jesus Kristus haga gospel haga ni ka Bible hila tho haga gospel yo anes nang fi pinab thi ni ka Bible ka dem gospel yo anes Allah dang bakla ko nang ka bakhat sa kat ka ba to ni puli ma uang khat sa khat ban riu uang ni u jisu u yathu au nga ubalong kata kalenti bat ka jing shisha bat ka jing md amdan ubawan ha ukpa handrai tang danga lada pila itu yang pinda itu ya ukpa jonga handrai nadu menta pi itu ya u bat pi layo i mau ulang kalenti ka jing m the way the truth kalenti ka jing m bat ka jing shisha man itu ya kalenti Syaba pin itu ya ka jing shisha hawa pi itu ya ka jing shisha ka jing shisha kan pelat lu ya fina ka jing long ra bat fin yo ka jing im fin yo ka jing im ngam kran ka jing im ga ba shisha pe uji sukres ha ga gospel u yo anes sigal no ga ba shipau khat ba shipau ang unang tu umuan hanrei tang ba unyo tu bat ba unyo penyap bat ba unyo penjat de nga ngalawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhai ya karu pi wong nu balai pisah khati ka jing im nam ta ki beri ke le banung miap wan fi ki kwa ban im handru pau pra pau khandai pau si pau snam si spas nam ki le dike ngam ong ka babakala kata handrai para bangai pidan jing hun to mata pila dan sau pau snam le si pau snam nang ni pidang dan jing hun na pi kuslai ka jing pang pi sklai ne no wanyap Iku selai yang pisyak ting, kiberi pisyak ting hajingnya. Hari ngong hapa apila ma yo Jesus Christ. Every day man lakas ngi kalau kajing im kabadap kerhai. Kan long kajing im kabadap kerhai. O para mengat yakran ni dah confidence balada ngalet no oruk lah dari por bau blame shim yang ngalong ready. Ngam benut ngan im kat nun hoi. Akwa balada ngan im pra post nam khandai post nam kata kajing im tu kadai ban long kabai say so te. Kam dai ka basyu im. Namar balik ngak mat yang niu jisu boong kumno wong ngalawan bakin yo kajing im bakin yo kerhai ya karu pi bun naki kristan orang fikir im hakan ka pertai ki suka ban ya kata ka benen ki klam im kata kajing im ka bakadap kerhai hang ni kandau abang akran ni kajing im bakadap kerhai ka sedang nang ni ka kersai na do nut
Akran lang kini kibrio ki baong bang masyakri blay ndray pikuslay pimdan dia kata jing em barang purpose pia siap tiang lang gum kibrio jang ka pertai ki bamdan jing kerman nang pi let's see pi sudan kan yam let's see pimpat mat yo Jesus Christ let's see pimpat mat si sai ka jing em pi siap tiang ki bagi brio nga julang mencuan rai ngaduk mentang adan kan ka jing em ka barang perhai ngadan ka purpose in life. Oh hallelujah ngaku ba piru pin mat ya kan yet na do ka do not one pai pat shung you Jesus Christ ba fin yo let leng ba shau blay pa bon pendap aba pio yo new Jesus Christ un pendap de fido new mensim ba khot pim em shu da kan ki khmat do pim em shu da ka jing sngo pim em shu da ka intellect jong fi ba fi pet fi rationalize your understanding fi em no da ka jinget how new blay kata ka jing em da ka jinget how khun u blay kan ai fi ka jing em ga badap krai fin dan ang ka purpose. Lalu fikwa sisa ban tip kambanya ini fikwa let's see kumnu ban sedang teks ema haka Facebook shandan rumai suwe ini sedang banyak discuss ini sedang ban keren nang fi fin sai I lada fi wan sisa nadu kedok nut play ya kedok nut fi umpet fi dan ayum ta let's see fi dan haka ram gasha let's see fi dan ta jersey haka pop ke bashir kai nang fi sapet itu ke YouTube video ka banang pelat benen capang itu ikong iba ima percaya im dan jingkerman im dan ye nrai nado bi syam yo Jesus Christ nyalap yo Jesus Christ ikla ka bamot syai let cek jing pen baptis yo pediang men sim khut sam ya to video ngamdai bang syukran ya fi masyukran dengan ini kentit nrai das ngap pat itu testimoni tela da fi kwa shisha fi snow ba ublay ukran ya fi kan ngapor teksi haka Facebook shandan ramai swear ai phone number fi ngani keren ngani pen I fi ngani ketinjong blay but fin da mat si sayu ni Jesus Christ am anong ni hallelujah fin long basai so fin oh kembau ang pol wang ban im sap gini kentin wang pol apostol pol wang no ban im yana kalong ukris ban yap kalong bajing mentoy ulang ready ban let ngani pertai benut syuk nomor belai sai kendu kam ham ya pertai la im kerhai kata kajing im ka bekenjaman sim but ham tei ha beneng ru man fi dan ki reward skin dan jiu nam ngin im bom jukot ngin ya kendu tau nong tau jeng haleluya han ila danang ni pila im lupa kajing im ka baja kham phim dan jing kerman ye kumnu pin kerman man le kendu tau nong tau phim pat itu pila itu udan kamban itu phim ni tang fi itu udan kamban itu fi ni blai kumba fi yo ya ki rihe ren ha ki prime minister na chief minister jangan wa jela mo ni prime minister fi itu ndre itu na me fi la ban ndre pim itu la da itu fi ngan jing yo pin let pim yo ki dan tigiga ika ndre la da itu fi yo ban ya syong ban ya bam jalang ka nu dan ublay u bakra ka beneng hatu la itu na fi la itu na me fi dan em ga jing dai. Oh, ya roh try. Tu dah share vi kan video dah like, but subscribe nak mentara buram jong blay. Ya roh try.